Ban sngewbang ka ïa bam ja shi tymmen ne shi jur ha ïing, ne ban ïa bam ja lang shi ïing shi sem, ka Ri Bhoi Tourism Environmental and Development Forum kan pynlong ïa ka jingïakhwai dohkha bam ha ka pung kaba kane ka kynhun ka shim wai ha Umta Nongthymmai, Ri Bhoi District. Kane ka pung ka don harud jong ka surok ïaid kali na ka lynti kaba na Marngar sha Umsaw Nongbri bad hajan jong ka Bameri Resort. Ïa kane ka jingai khwai dohkha yn pynlong ha ka 20 tarik u Nailur 2025, ïa kaba yn sdang naduh ka por 8:30 mynstep bad pynkut ha ka por 4 baje janmiet. Ka bai khwai kan long 500 tyngka shi ryngwiang, bad na ka bynta ka jingïaid beit jong ka jingïakhwai dohkha, ki nongpynïaid ki la buh ruh ïa ki katto katne ki kyndon kiba yn ym shah ban thaw ïa kino kino ki jingpynkulmar. Na ka bynta ki jingtip kiba bniah, kiba kwah ban leit khwai kin phone ha ki nambar jong ki nongpynïaid, 8787883657, lane 8974052568, lane 9862439285, bad 8730818089. Phi donkam nongshon dur ne nongring dur ha ki jingkhawai jong phi, ne ki jingïakynduh sah kynmaw jong phi? Phone sha ngi, ngin pynleh ma ngi katkum ka jingkwah jong phi. Ka dor kaba bit, la ka dei mynsngi ne mynmiet. 8787321411. Phi donkam projector ban pyni film, ne phi donkam projector na ka bynta ki awareness program jong phi? Phone sha ngi, ngi ai wai sha phi. 8731961273.